iro itrai ngai ngu you play bala pala ngai kabangan pala ikini ki video ka chimbon kam ka changa hoi nga pan map na kabenta chiki tu ki badan po jowai nga kam shim la yo ban poi shi ka chaka ka daw bangadang bon kam ki benai bala dep te ka ke banga kwa ban pen benai pi he ni ko por te ki badena jowai ngan one ha ka first week jong u January kan de be ha ka Thursday matang Thursday be nga yo ban mi ya kaban ai bat apo jowai ngan wan betang citizenship nai padan ka tungut ki bawan ha kani ka ki ong ba lada long pen poi lang spo sohrah te ke panga kwa ban ong sha bangan wan sha sohrah pila itu number changa po screen ya ka panga ngalabu tes ngop ha ban call ya nga te lada pidon up deng jumpi kumba arpungut ya kaba benwan shime kada wai ngala ban wan namar bangam nang ban ya kali la di tengah ban hayat yaki nong nya kali bang hap siwe ka bai sngi ke chongki bat kum joy ka bai petrol ba kum jo ki bai da wai te ka bai da wai ke chonga te ka kan tam tang kumba sau pho tingka na kani ka baju shim na mar ka baro shi sen shimi ki dawai kalong bai arajan reporting ka taga jingkiu chung wa aloe vera gel te henry ki dawai ka chunga ki dang sa be hi ka chu ndu spa aka jingbut chunga kalong pangan pen kiu no henry ya panga perkhat pan min sha por bangadang shnai kini ki dawai de tang ki beru spa sedaki yo banta henry menta pan nga ka jim pendihan no chunga ka dawai te baro ki la yo banta oi pila banong ni ka rem kong ki dawai chung pi henry kwa nga kwa ben pen sha lo chunga ni ka benta kita dawai ki chunga men shranga di tang utu dawai ta ude shi hajar tang mau henry menta pan da ka nambar bangalashna dawai la kumba khat rius nem mo henry ka banga wan ka ba stang ban pau ka de kumba sausan snem henry bin shim snem ka pau ba pila ban te ba pila ban pio iki ki information ka da don bawan I testimony na mar ki pri ki ba shik mar kim tre ban wan I testimony ta ka daw je min shim snem ba ngai ngu play ki wan ban I testimony then re hakiti ki por ka ban ang shnai ka dawai ka de bitang da ka sabon bat ka dawai kambat te ka shimpor ban jam bi ki ai ka se do ko chongki henry na do ba ngala stang kan ban research peng ki dawai ki chonga ban shong be ki jindwai ban research peng ki dawai tengan da lalam tengah pen mi ki nyaka ko ba andrew chai ki dawai umde shu tang arjai ta ka daw ki briu ki kham jem kloi menta usnem jong kan ni ka ba snem ka ba baladep bat menta nambar balai balayo khambun ke dawai hoi ke jing pulut ke jing pin kong mata pila banong arajar shi spa ke pangan sawan sabar hre ke badai be hne ke jika di arajar reporting ka pila banong ka rem hne ngangan ong epi kam rem namar ke dan lo ke jong ka diet ke jong ka kumba uni sunscreen dan ke batek singa menen ke ong kong utu sunscreen jong aloe vera living product udai ke chu ne ba duri chu ping nong em udai ke chu mar kini ki jong ke de bangal de ban tep combat apo jong ka mar ke de ki pangashna la de par ke expiry date jong ka ka de shisnem par ka dor jong tu aloe vera ba tu gel kala remba kala poi kemba arah jar e tang kitu hende undi jong a ubanga ngasna ka de tang andrews pa san photingka te bat uni wa hane u aloe vera kolong bangala thep iki khambat bat ka best pa dan ki bong kong ata tu aloe vera jong wa sunscreen pi open mi nyang mong imat ngong em kam de kata ka de ba pilata e ti da wai ka bangala shkmat sunscreen hi umla ban pen mi nyang mong namar bangar ila jong ata de uni sunscreen u bangala shnahi namar men sha ka por bangata do ti wiki sunscreen ngai i ba ka sni do jong kampat da wan ba kampat da long chudi ba ka sni do hande na do bangla ta do ni dawai u banga ni sunscreen banga shnala de namar batte banga shnala de banga khamshim la use any chemical hadai apa pi smile di sunscreen kalong smart dot kum to namar bangla shna ngala san bai ka ta ko komba wat ki kna khat san snem sheneng ne khalai snem sheneng kila ban penan kam ini sunscreen te uni sunscreen ukut ka diet jangka shisnem padu aloe vera gel uba shispa shipo ukut shisnem but udawai di ukut lai penai udawai u cleanser ukut art penai kasabon kam dan ye ka expiry date jangka na maranga don yo we combat ubanga thep opo jangka baka kapat shibun kapat ya ka expiry date bakamla hari gani ka dawai ta ka kut san penai apo baka klein lai penai pat ba ka klein lai penai ka hakini ki lai penai pi banta ba wajuta e ka dawai ka balakut ya ka date ka jangka par wajule khapnap mardon kiba mentadang arta yo itai we kena iwan shim ar lai bilor banga ila kloi te ka ike panga ko ban ongi pila da kasni do chung pi ka ya ha banta bun sien omta hira da kami ha banta bun sien te naita ya ka
mo pat ka we ru ban long very patient long patient ba ka ek paro ba pilong patient ha ka ek paro ka result kan wan bet na mar ki dawai ki chunga ki bata ning kong kampen ire ka sne do ka bala kui re ning kong kan pen i ki ching thang yong ki mi ki kyang ki baret dan ki basiep dan ki basat selang dan ki bakho player dan beki ong ken dawai yu ko tu ba pita kam kalong kum ni kum tai ngang nong wat pen ngap pi ke beki weki kren pada hunis oni we pat udon ha kini ki dawai ki bangashna kangat shna na kum ta ki ba pangmat kum ba pi pile i be tu ikong bomla baniang itu iba bomla baniang ki video previous yak mat la da pin check be tu iba ne de daw jong spine bomla baniang ilayat badila bandiat bele bantre bangkata badi tu ikong watang man bat ka mobile ru i mla badila la marah kan ni ka dawai ke jonga ka banga use nam ta spine nam ta sinus nam ta pa ching nam ta ba lang thiet nam ta ba pangmat nam ta ba tersan ka di haju pat kini ki dawai ke jonga ka banga shnar nam ta nyong nyang mong ke dinkels ki aithala ki pimples ki pat ki babun ba ben penplung i ka snido ning ko ngate haju andre andala ko ka snido jong pi walle ko mele ki we ki sange no ki stop no lam ne what do force you bor mardan arngut ki bangala depan ong ki pet ka snido jong pi kam palong ya chode kini ka dawai hande ki kwa be ba gan yo na be ya kata kada baik balak tak manga tinga ong ba umpat long te kasne do te ya chakani de mar e kikim tre re hadin mentai kelawan pai beng ong kong ai beng yidu tu kumbat bet namar balai namar bangi i ba kampat jam tinga la ong ki haba umpat jam tinga la de ong pi wat para de kan ni ke ke banga ko ban ong pi ya ke banga ngapen ba pen i pi kanang bale kum no ba kasne do chung pi kan de jam do bawat sange no ai kata wai ka jong pi la da pila jam namar ba kini kita wai kam de permanent kan shna anda pila pi ka do jong pi kan shna ka ye kita wai ke jong exact ka ba de ka sne do ka jong pi bat haba pidang ya i ka process ba ki brief ki keren kum ti kum ni kum tai wan pen ngap pi di benta ben si benai ar benai mla ban jam dan ki bong kong dawan ta ne dua jong pi kan do benai jam ngang nong gidan la ka jong ka skin texture ka jongi ka pangi ngam la ban tip nga ngam la bantip ka chonga ka de la ka jong pila ka jong te kai ka banga de banga ong ki hapa pita ai ke dawai ke doktor ke ai ke no kan wan ke ni ki red veins mo ha ka pokas ni do chingi ka dan hadu like layers ke sni do chingi te kai ke banga ka ban ong ban pen song to ye pi kini ki bom ju la pata dawai ki kloi ban jem hande ki blata dawai ki simpore ki kemangong ubida unyang mong deret bade tang naka issue jong kasngi hari dan bun jai kala bande naka cream kala bande naka steroid kala bande naka sngi kala bande na pigmentation kala bande naka sunburn kala bande naka pregnancy kala bande na liver kala bande naka snam kala bande naka gastric kala bande naka bun issue te wat ju compare la jong rekan pat ki wei kham tam ma phi ki bala ta ki da wai ju ki doctor sngo phai ai sha ada pi Aisyah pi yo pe kes ni do baro menta ki ong nga ba kes ni do junga le menta kala na kham jili ka ba menshwa ka daw ko long bangala nang san beng ke dawai ka banga shnai uni dawai u ba de collagen hani collagen na mar bangam chu kham da di sha ngam ju kham da di sha chini ngadi be da uni stevia uni dawai kombat ubanga ngadi kolong banga at bat uni collagen ya ka ubanga ngashna de ki kandawai kombat umde kum kini ki dawai kini ki o collagen tu ya ka bala use ya ko bashna ka prathi bar ko we ka bale de ki shing ka bale de ki clean ka bale de ki we ki ri kini ki jonga ka banga shna ki de be da ki kombat klau be jadi keempat kalau kabam dan no side effect manu rum dan wat kita men manu kila bandi pat dei bayar rap tang ben plung i ka sredo na man pensa ka met ka jingkyum chu heru ya rap ba bun rukom na mar habanga shna ki da wai ka jingangam ju shna tang kum tuk ni lau dei ka kli la de ka sabon kamat la de ka sabon kli la de ka sabon kelung la de ka dawai ta la ka de ka la de umau la de ka shini la da de ka jong ka stroke la de ka bun rukom maju snai ki kata kur komba unum target re unum yarap re tang nam ta jong ka wei ka issue ka jing stom re nga sna kata kur komba ki brief ke nam lai lut ksan ba ki di ka tu kan kata lang kan yarap lang sya ka wei ka bentapat tika ike banga ko aban ong epi lada day ba day na nongpoh lanina na nongpoh na nongston na nongston ilada ni kong sara pilaban message nga ba ikong sara idone ketika jaka
pelada de na po jowai lana de na sohrah tapi shu message nga atangan sampai apa ki WhatsApp kontak ke jenga kat no ngut kidan lada kala cross sikit kata ngut dengan sawan ba ngan wan betang shi sen shi benai lada ngan wan hapo jowai ngan wan tang shi sen shi benai lada ngan wan hapo po sohrah tang shi sen shi benai lana nongpoh ke tang shi sen benai lana kanu kunu ke jaka bangalek ngale betang sin shi benai na marba ngatri ru ka kam jung play pangam don por te subha ka ike pangakwa ban ong epi yaisha padi gitu ki bala ino ru pinta bian di dawai doktor kan your skin cancer dan kibang buat penting kong handai ngangan ong kumnungan penting le yu baka dei shisha kata habala bam lu kesiro ikasni do kan long kumnu kapen itemen kan mi ki red veins kan shina shibon ki issue ka shina shibon ki jing ki ki balong kan shina bun te ki ba pensniu ka sni do ka jongpi tekwa ngakwa banong ya isya ban sumpah share de kaniga video kanamba ki we du kan yo alang ya kaniga video baki kintip bangangan ladang ala yo tambah jowai dengan wiai bay first week jung July ngan net bay kabangan mi kan de Thursday ladang ade ban pas na jowai lada pidan na pedeng kijinga lenti kijinga banyak na jowai la no ke jaka reka first week bay kabangala bu menta kan de jowai red ndang ala yo beng ki message kepada no sohrah la na po nongpoh kiwi jaka dengan sawan biang ke YouTube channel ke jinga bangan pentip epi basya sohrah ngan lek pat hakata yo ke bakan no rek ban pentip sya jowai ka de betang first week July kabangangan first week jong Thursday bay ka jong ka benai ka baar an sedang bangan wan ai beng ki dawai ki jaga syukatu ka jaka bala da pikwa yo ni collagen la da pikwa yo ni stevia pikwa ikini ki yo nam ta jong thyroid pikwa nam ta jong shini pikwa nam ta jong stroke badap shida ki ki benta pa jong skin issue bat ki ki benta so bha message nga pa WhatsApp nai call pangapun kam shu WhatsApp nga ngani ban reply message pi bat man pentip ki dawai ki chinga kem dei ka ba ka ju bat no lem ne bat i men chinga kong real kam dan ji ka ju lem ne ha ka no benta pingesh na ngaklem ya share ki secret ki chinga bat no andai ngalaki ngalabu ya ka tang bat marwe bat ngalashna ya karu da baki we kem dan re batip ya karu kumshna ka jonga te khalim shim la ya share hi ma ir khalim share mangar khalim share ka de bela ka jong te sngoba pilai I beki kembang ala de batai ki sabon ki jonga ki long be ki bapulun ki sabon jonga ki long ki balon nep ap kandian okay kalong be kum ni ka sabon ki jonga ki long be kum ni bat ba kum ni be la ka de gadul la ka de khamat la ka de sabon kulung baru kilong be kum ni te sumbaban pej bah baki dawai di ru sa sumbah da leben shim nei para jenga pan be banong be jengkong keri la da de kan ko do benta on be jengkong keri kan mau ngam jusna ki sabon kulung lendap ngasna ki kulung pulun kum ni mo datang kat ni ko boleh shibon sumbah share ke ni video baki we ki pada na jowai na sohrah airu alis lala pikwa ai kadawai repi marwe pimla ada da kajing share jumpi ke video ki we ki la ban tip bangang sawan shi ke jaka te namar lala lakin diat ngam la ban wan namar bakala cengai ke jaka par ngala kala songrem yang ai ka penganuan te handai lala pikwa baki we du kan yo pener kamlang ba phir pener kamlang ki ni kidawai te sumbah ban ngan share ke video pangan urban patai pi khambon benia halor jeng ki dawai te tangkat ni hi anam ta ka burum jeng play amen.